baroh ngadei marina kashnong tra jonga dei na lachera pan ngapriang songba iaphi baroh sha kani ke channel jonga like tera roots menta kasngi ngine lik rung ha kani ke jingte yeng kaba kyrteng Samaritaine par pitip balai ke kerpang namar kadei ka jaka abrel barim badah kaba mentapat kilapin kelano sya ka shopping mall kadei ru ka shopping mall kaba khampaw ha Paris khamtam lei ha kapor krismas tapi peit ha du mentaru kidang bu yakini kidak kibapen i bakane kadei ka jaka abrel kibrie kuji ab bat kiksau jongki ban lek jinglen kidon de kibrio kibe ab hangne bat ki pla jongki ne ki suitcase hato ngin lepit kai don ayo yude oh pet hangne kidon de ki kena ki baya pulekon kat ba kidang ab ya karel kidon ru kibrio ki balek jinglet bat ki miao jongki kita kepaya narti kis kemba pi pan kershan ye kani ke shopping mall bahe bha pat phylla ru banyo i bawat ye kasad rol shna de kini kinar na kata kadau kila ban shna bun malakat ni mynshuwa le se ki brio ke ju ab hangne ya ki rel jongki kat ba mentapat kidon kidukan badi kitiar baper kumju ru yakini kidukan la decorate bha tang ba ngapat nga itynnad palat ya kani karukom shna jong kani ka shopping mall phi ale wan let kiu bat nga na kini ki mau jingkieng phi pet kidon ru ki jingkier bala shna kelan bha kini hangne bat kite ham tei ish ka TV ka bal arem bha kadei ka TV handai fi peit karben bha bat gipen i hangne ya ki advertisement jok kani ka shopping mall ka por mynshuwa peit kidon kini ki telefon barem ki TV jong usnem ripo nyopo kiba pen iya ka history jong kani ka shopping mall nila ru banyo i baka don kani ka camera polaroid kabala rembha hakaba tang shudap shundur kimi wut kidur na kani ka kamera ngaru ngakwat hi kum ini kamera wan pi ngini leki sha te sha jrong do ban lek peit ya ka arcitecture jong kani ka jaka sangeh rel ni ngalas ngothat phi ban ki ya kita ki jingking babon mala wow pit ka sha te sha jrong pet ka kenro la shna pen wandor bhada kinar kumju ro ya kate kasad bala tab da kiyet na kata kada kala bandrung shibon ka jingshai amo ngan pulai kai ka khana kum no lashna ya kani ka shopping mall pet kadur bapet ni ha kapor bashna ya ka kibun bha pleng kita ki khana tang ba ngam dan por ban pulai pet kinong tray ha katu kapor kadei ru da kadur black and white mentapat kala sya kani ka shopping mall ka ba itynnad ka kyrteng jongka kadei Samaritaine menta ngila apoy kani ka mala ka bajrong do ale phi bat nga nginya nyokai ka don kanu mala mo shimala armala laimala saumala sanmala henreumala wow pet kala ijaliu bham dei
Peit kibri ru ke la irit bah kum ki kenyang bapar. Kane ke shopping mall na lor bakala itynnad lapa. Bat hakapor krismas bat kanang kham itynnad shuh namar baki nang bah ban decorate jaka. Hey, ngadan hangne. Iaphi wan peit kai kini ki exhibition hangne. Fish pet ikum jellyfish. Ni par hangne thap ikum kasyaka bapranai. Bat kani hangne pan kathap ikum katupia. Hamba kabun tleo bapat. Uni pat ikum ubenai besiteng. Itynnad baham dei ba upten shan bat pranai. Haba peit kelum kum niete kalong original iaphi kata ke shopping mall. Om tang baka arcitecture jongka ke itynnad. Henry kebun mala kahe kibun bah kidukan. Tang ba la isir iaphi ban peit nang ni. Pio iyanga banga khawek ti. Ngadon hang ni. Kala jengai baham dei. Wat na shiliang ro. La jenjar ban yoi. Shuh ban hiar no syapo. Ali phi ni pit kayo nu jingwa amom bati hang ni. Peit mo ladanga persat ro. Lip tepi. Man pensya kai kakti. Ani uklut. Iaphi ngasyukran kai. Namar dei mombati bakai. Yang ini let peit kai no yakidukan. Kidi ayu syapo. Tak kawai pat bangalatip lepa. Kalong bakidor ti kirem iaphi hakini kedukan. Pet ini ibek telang hang ni. Itynnad umdei kata karukum suhu. Kani hang ni pan kathap longkum ka blanket tang ba kadon ki plashadem bat katupia. Ngaklem tie dei iaphi namar kitiar nang ni ki rem palat. Habangawan hang ni tie nga itynnad tang ban syupit kaya kitiar narut ban pit kaya kani ke jaka. Kum juro ya ki brieu ki bayak syarum shaneng bat ki betit jing tiet. Bat ha ka po krismas bat nga itynnad ban peit ya ki decoration pi. Peit kemuni jingwa ubahe bha. La shna da ki kiping balong ha ka durmit. Ani ngamla nyushu kan no ngalaki bang lahir kini ki mau jingking. Ngalas ngau tait pi ki kejat ngan nit syok tait no shipang. Ngini let pit kaya katai ka mala bahapo bala pendekorate da ka theme chocolate. Wow, pet ki sentiu cherry. Ki pho hang new ding ba chocolate. Ani ki ikum ki sentiu basisya tapi kantam relay inda pet na jengai. Kidon kisok cherry basau ki bahe bah. Ibang bah ban bam amdei. Ngan net chong shandur no aphi hang ni hakmat kani ka factory chocolate jong uwongka. Bat mudur dada ngatri ha kani ka factory ngala ban bam shibun ki chocolate. Pet kidon ker hai ki jing bam hang ni balashna bur chocolate. Abmoh ngan persyang bam. Ubang ni em. Umbang pi namar udai bakai. Udai balasu tang naki jan bajem. Dapat pati ki igum ki kek basisyam dei. Dan ayu halor kani kami pat mo.
Day kijing bam krismas plan pi. Wow, kidon kidos ger bala shubek. Kasmabang nang no kumtamo. Nakani kados yariman. Iaphi nga syukran kai. Namar kini baroh kadei tang kijing bam kai. Nuksa kum kani ka syamprong bahe hangne. La shna tang da umambati. Topi. Shuh bangin yami no nak kani ka shopping mall. Nyapit kaya kini ki souvenir. Bala di hangne. Bangila ban bu sa cingkan mau. Bangila wan rung ha kani ka shopping mall. Kaba kyrteng Samaritaine. Bat kaba don hangne ha Paris. Bye bye. Saya sung baroh. Pas ngok pahawat klet man subscribe. Ha ka channel jngoh. Like Terra Roots. Bye bye.